ngidon kam banyak trelang nakaliang ka jongi ki belong responsible unions and associations leaders ngiladap ong ki feel employees ke jongi ki officers ke jongi ini ai 100% bang ni trelang berka management government ru ka dibanwan chakmat banyak trelang bat kumjuru regulator MSCRC ru kat kum ka section 65 but 108 65 ka keren chapangka raw subsidy ka government kan ai shikino gino gibenta ka baka sungo deban ai but ka section 108 pa ko ang ba kanu ka directions ka baka ai ka government ka prevail kata halor to takadaw ni kerman mementa bahwa government under section 108 jong ka act kan ai ka directions sa MSCRC hakaba kan incorporate yaki ki badai nakabenta ka jingmentoy ka jongi ki employees ki pensioners ngilayo iban keren bat ngiladap ong ba menta it's a criminal offense ba arbnai ki pensioners ki jongi ki myo ek pensions ki jongi ki ba pli nyo po propose nam kanai pos nam si ekin leng hakan ni kapor ka menta pun ni ki fuan ngi ki yam ngi ong ki apa do kasantrik da fi myo aswa kasantrik khatwe khandro trek la ka dai ngi bangin mi paj ba la da dai kini gilong keme gilong kapa ki jongi ki balak temen ki haban mi syapo surok pisngo thuốc mà phi kon long kumno nim ko ai kata takdaw ni appeal sekinong mikmat ki jongi ba sai kasni cabinet meeting apin perkhat bahai kani ni kum kinong tray ni ai ka assurance bangin tray but balaka doni kata ka sincerity monitor ma fi na po ka power department monitor ma fi na po ka finance department ai kan dan ka review meeting ma la shu yangi hakini shipos nem lashu yang ingan cuitu api namar hakapor bangi kedang dei kapor cek MSCB ke power dues kolom tangkumba hapo sispak kror hari hakine kishipo kat waisnem kap kio seki katsa katsan spak kror namar balashu konsuat yangi lashu konsuat yangi takadaw napo power department napo finance department monitor ya performance jungi monitor ya performance jang management ka jongi monitor ya performance jang board of directors ki jongi nang ba ngi kwa bani at the end of the day ngang haban im nak pension ka bangin yo nang ni ngingin haban im nak ka pension ka bangin yo nang ni ngi kwa bakan ni organization ka jongi kan kio te sang ini nga appeal ya ki nong mikmat ki jongi bakha ki parties irrespective ngimdan kono ka party lines ngimdan kono ka bangin ayu ngi kwa bet ba on hold yakini lightly but kum kinong tray habang yasyong man perkhat lang ngila ban da ka bangi tray lang ngila ban ra syakmat ban penkio yakini ka organization ka jongi naga banta ka jongi naga banta ka jingmontoy ka jong pajba ban naga banta ka jingmontoy jong ka state iporok hoy namar MECL kada one of the biggest industries hapo ka state ka jongi ka ba ai kam ai jam habor khat kiliang bala ka ni ka prosper bor khat ka state hi ka prosper ki khna ka jongi buan pulen sabar kita kenal nadu bare do behe ini yo jing motoy tang dagini kentian kublai sibon